Pa, nga nang pynphareng. Ade, me nang pynphareng. Me trim du. Te me da la nang pynphareng. Translate noh mynta na ka phareng sha ka Khasi. Biang beit. To ai mynta ïa ka meaning A. A. Ong ai ïa ka meaning A. A. Ym dei me A, A. Te ki phareng ki ong A. Ki Khasi pat ki ong A. Ym dei kumta. A kaba mut kawei. Tang ïa kata ruh ym tip. To sa kane kawei ngan kylli. Lumshillong is the highest peak in Meghalaya. U Lumshillong u dei u sniang ba jrong hapoh Meghalaya. Shish me, ym dei me kumta. Peak ym dei u sniang. Peak te hooid me u dei u sniang. Hynrei PEAK. Peak te me. Oh, kumta. Nga nang mut u sniang Shillong. Shish me, kumno me ong nang pynphareng. Tang ïa kita ruh ym tip me. Teng ïoh me.